Khublei ïa phi baroh. Ka phang kaba ngan kren ha phi mynta ka long, kumno ka jingshongkurim ka long sakramen. Sngewbha subscribe bad sam lem sha kiwei, khnang ba kiwei ruh kin ïoh jinghikai lang shaphang ki jinghikai ka Balang Katholik. Ban jubab ïa kane ka jingkylli, ngin shem na ka Gospel lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 6 haduh ba 9. Ka ong, hynrei naduh ba sdang ka pyrthei, kumba ngi la shem ha ka jingthoh, U Blei u la thaw ïa ki shynrang bad kynthei. Te na kane ka daw, u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïasoh bad la ka tnga, bad ki arngut kin long kawei. Kumta, kim long shuh ar, hynrei ki long kawei. Te u briew um dei ban pynïakhlad ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang. Nangta, lada ngi pule shuh shuh ïa ka shithi u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 25, u ong, Ko rangbah, to ïeit ïa la ki tnga, kumba U Khrist u la ïeit ïa la ka balang, bad u la aiti ïa lade na ka bynta jong ka. Ka Baibl bad ka jinghikai ba kyntang ba hiar pateng jong ka balang ka hikai ba ka jingïashongkurim lyngba ka jinghikai ka balang ka long na ka bynta ban ïa im ïashong baroh shirta ka jingim. Namar na ka ka mih shibun ki soh ha ki liang baroh jong ka jingïadei ha ka jingim u briew. Bad kumta, kane ka jingïateh jutang hapdeng ki arngut da ka jingïakhlei ka juban lak hapdeng u shynrang bad ka kynthei ka long kaba khuid bad kyntang. Kane ka phalang ruh jong ka jingïateh jutang hapdeng U Khrist bad ka balang. Ka sakramen jong ka jingkyntiew kurim ka dei lyngba ka jingïasnoh lang jong ki arngut kiba la ïoh baptisma hapdeng u shynrang bad ka kynthei, kaba dei ka jutang ba neh shirta. Kane ka dei ka saiñdur jong U Blei ba ka jingshongkurim ka long shi junom. La pyni ïa ka naduh ka kitab Genesis, kaba batai shai bha kumno U Blei u la thaw ïa ki kmie ki kpa tymmen jong ngi ha ka jingpynïasnoh lang ïa ki lyngba ka shongkha shongman. Ïa kane ngi la ïohi ba U Blei u ong, kam long kaba bha ba u briew un shong marwei. Ngan sa ai nongïarap na ka bynta jong u. Genesis 2 dkhot 18. Bad haba U Blei u la ai ha u Adam ïa ka Im, u Adam u ong, kane khatduh ka long ka shyieng na ki shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 23. U Jisu Khrist ruh, haba u jubab ïa ka jingkylli shaphang ka jingshongkurim, u Jisu u pyndonkam barabor ïa ka kitab Genesis, kaba dei ka jingsdang jong ka jingim u khun bynriew. Bad u batai ba ka jingshongkurim ka dei kaba neh shi junom ba ym lah pynïakhlad shuh da ka bor ka pyrthei bad wat da ki arngut shi tnga. Te khnang ban pynlong ïa ka jingshongkurim sha ka sakramen, ka dei ban long tang hapdeng u shynrang bad ka kynthei kiba la ïoh baptisma. Canon Law ka nambar kaba 1055, paragraph ba nyngkong. Gaudium et Spes ka nambar kaba 48. Catechism of the Catholic Church ka nambar kaba 1303, 1611 bad 1638. Katkum ka jinghikai ka balang, U Khrist u dei u myntri ba ha khlieh duh, bad u shynrang bad ka kynthei ki dei ki myntri ha ka jingshim ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Kine arngut da lade hi ki ïa mynjur da ka mon lajong ryngkat ka jingbishar bad ka jingmynjur jong ka balang. Hangne la don lang bad u lyngdoh ka balang, u dikon lane u dikon lane u bishop ban long ki sakhi. Nangta un sa kyrkhu ïa ki arngut ba ki la shim ïa kane ka sakramen ba theh shibun ki jingaiei ha ka jingim shirta jong ka jingim jong ki. Kine ki jingaiei kin ïarap ïa ki ban pynsting ïa ka jingeh ba ki ïakynduh ha ka jinglong kmie long kpa. Ka jingaiei ka long barabor ban bud ïa ka nuksa jong ka jingïeit jong u ïa ka balang ba u la seng. Mathaios, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 18 haduh 19. Ban shimti ïa ka kyrdan long kmie long kpa dei ban ïaid da ka lynti kaba hok bad kaba dei. Kata ka long ka sakramen jingkyntiew kurim. Kane ka sakramen ka ai ki jingaiei ba kyrpang kaba ai bor ïa ki shitnga ban jop ïa ka jingïaleh ha ka jinglong ïing long sem. Khamtam ban ïoh jingstad jingshemphang kumno ban hikai ïa ki khun ki kti ban long kiba tip briew tip Blei bad ban sngewdur ïa ki khun baroh katkum ka jingkwah U Blei. Kyrpang eh, kane ka sakramen ka ai shibun ki jingaiei ban ïaid ha ka lynti ka jingkhuid bad ka jingïaieit markylliang da ka ktien bad ki kam ryngkat bad ka mynsiem ïamap markylliang, ka mynsiem ïaishah bad ka mynsiem shakri iwei ïa iwei pat. Catechism of the Catholic Church, ka nambar kaba 1652, 2201 bad 2225. Khublei shibun bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.